Ke step ke basuk pat ke komen pat ke badap de ke jingker khu ye phi baro ki ba pe ki ba shashkor ye ke jing puson leng ba ke Good News TV man la ke sngi na ke benta ke Good News TV ni ai khu blai phi baro ke kerteng jong trai penam penem ba it jongi u Jesus Christ ha ke step na kwa banginya phailang bat nga she ka ktien ke jong blai ya ke bangala pension nong rim na ke gospel kat kum umatayos kalanong ke ba ar pu wei de khot ke ba khat pra bat ke ba khat khandai ka ktien jong blai ka ong ti haba one part shashnong min step ula sngo tngan habong le yo ite ya wei udeng dembor harut lenti ula lek ha u te shem la shem a ru em ha u henry tang kislahi ula ong ti u uso onam longshu hame lano ru te kumni ru ula yap ter khong no uta udeng dembor kipar lok ba it udeng dembor udei udeng ubla juthok bon sien la repi pek nadu ka kitab Genesis nadu ka testament ke berim hadu ka testament ke betmai la juthok bat yai thok ru shapang udeng dembor bat udeng dembor uyeng kum kadak na kementa ki Israel ha ka testament ke berim bat uyeng ru kum kadak na kementa jongi ki balanget lani ki Kristan ki katu kat ni ke jing shisha shapang udeng dembor ki long kum ni kepaningkong udeng dembor udeiru ujat ding so ya ubala junyau kerpang om tang haki Kristan Henry wat haki Muslim na ki Islam na ki Jew ki Buddhist ki Hindu but wat ki wei ki niam ten rairu jong kiri Persia nang ta ki Kenya nang ta ki Congo bat ki wei kiri nang ta shu ki ding so dembor kim ju phu sentiu kim long kumbalong ki wei pat ki ding so haba ki phu shwa bakin sei so ki phu sentiu shwa nam ta ki sa sei so dan re ki ding so dembor kim ju phu sentiu ha shwa bakin sei so ki mi bai da ki so hi kapalai pat ki ding dembor kin om pat sei so kat bakim pat san lani kim kat bakim pat mejat kan shimpor ki hadu kumbahan ar hadu nrusnem ba kita ki ding dembor kin la ban sei ki so kabasau kat kum ka research ki shem baka jingbang bat ka jingtiang jong kini kiso kilong kat kum ka jinglong jong ka jaka ka jinglong jong ka mariang para bingi pasha kini ka tien ka jong ublay kini ka bentaru laya thu yang isha pang uni uding so dembur ba ujisu utim ya uni uding so balay ka ay kadaw ko pelong yu jisu ba untim ya uni uding dembur kadaw ka beningkong kalong kum ubriw ujisu utangan umi na Bethania banlet sa Jerusalem ka jingya lenti ka daki kejat ka balong kumbaar kentai uhapan yai kejat ar kenta mlong kumbalong mentang kipor ka bapiya tang kendet ladon dukan deh hagi kipor dukan rumdon uhapan yai kejat ar kenta ka jing tangan ka wan hu bat kum ubri utangan bat habau tangan uyo i utai uding sok dembor ulalet tur se janjong tau ding so dembor badu khmi lenti ban yo ban so Henry Pose kam shimlong kumta uyo itai kisla kumta utim no ya u hadu ba unda yap terkhong no hangtahi bat kabalai ki parlok tang na kumta gaji tip lang hagi digi por om judon kali bat ban yai kejat na kawai kashnong shakawai pat kashipor bat kita Middle East kidai kiri ki ba shit kerang bahagasngi kumta laju tung yaki ding dembor kenang ban pendap yaki ar teligi kam kebeningkong ban ai jing tingen yaki nonglet nongwan namar baki selaja uding dembor ki kamhe ki kamyar kumta habatung ya uding so dembor kabamut ba ki nonglet nongwan kin yok ban rit tingen na kajing shit kerang juga sngi kaba ar pat bakin seiso kenang baki nonglet nongwan kin yok ban bam bat ban penhun yaki kata kalong ki ar teligi jing tumu habala tung yaki ding so dembor shatai Middle East te kum no ngin ring dor ya ding dembor ba ka jing im ga jangi kum ki Kristan ni kum kita gi belangai ka kitab ujub kalong ka ba khat sau du khot ka ba ar bat kum jur ka jing roi sam ka ba shispa alai du khot ba khat san la tho hang tu la pen seriem ya ka jing im ga jangi kum ki beriu kum usentiu umi menta shibet ula telor no kata ka ga jing im ga jangi ki beriu kata ka jing im ka bom tikna ya kata ngimla bandai eru em namar ba ka de ka jing bo bet ka jing bo renti ka jang ublay
Ngimtip ya kapor lanungin lek na slajong ni kepertai. Namar ba ka jingyap ka don haka ketiga jang oblay. Te Henry ka jing hikai ka bangiyo pan unu ding dambor kalong ba ka jinglong kristan jangi kim day banlong kum kisentio. Kiba mi tang shipor para bawan kalaer uhap na usentio. Henry ka jinglong kristan ka jangi ki day banlong kum kiso uding dambor. Kiban ay jing hon ya oblay bat di kibriyo baro kibang ya kendu haka jing im jangi ka man lagasngi. Kabaar ka jing hikai ka bangiyo na uding dambor kalong kumba ki ding sok dembor ki shimpor hadu kumba ar hadu enrius nem bansan kum taru omla ban kemi ilanti ya kita ki berang shulong kristan ba kinla ban penmi no e kita ki sok mensim bakot la dala ban penmi sok mensim bakot mari long kristan ai ngo yo blai te Henry ka batikna hi kalong anda bangila san ha jinglong mensim anda bangila ngila mechuat ba kata ka jinglong kristan ka jangi isa snotho ya ka jing don kam ban yai ne ban yai sno hau trai Jesus Christ namar hangta ngin sala ban sei ya kita giso ke jong mensim bakot kum taru kum ki kristan bangen la ban penti kena ban pen mi so ni don kam ban sanswa ha ke jing long kristan da ka bangen yai sno hau trai Jesus Christ ha ki por baro bat ka bami nang tahi kan long ka batikna ngin sei kita giso ke jong mensim bakot ka ban ai jing hon ya ki brio baro kabalai ka jing hikai ka bangyo na uding dambor kalong ka jing tiang bat ka jing bala jong so dambor ka kamsyong haka mariang kum taru kum ki kristan ka environment ka ba kumno ka bangi penlut por man lagasngi ka tahi kan batai ki ba kum kino kiso ki bangingin sei habangi penlut por haka environment ka ba syilap miet banya bishar lan banya lorni ki wai ngenam san satya te Henry habangi pendut por haka environment kabaya te iwe pat kabaya motivate kabaya aiman sim kabaya imbanya syakri ban pulai tin belai hang tangiru nginsan kum ta kiso ki ba kumno ki bangin penmi la ki ba jau la ni ki ba kthang ni ki ba bla la ni ki ba tiang kan kamsyong haka environment ka ba kumno ka ba mangap maphingi pendut por man nagasngi khadu kumbala thung yu ding so dembor ban pendap iki artli ki jing thmu kata ban ai jing tengen bat ban sai ki so ban penhon ki nong wan kum taru labu yang i hasla jong ni perthai bangin sai ki sla ban ai jing tengen lem nakam ta jong kita ki badon kam bat ban sai ri ki so men sim bakot khnang bangin la ban long ki sakhi ki jong ublai sha ka ni ka perthai ujisu utim yu ding so dembor namar ba ushem ba udon hau tang ya ki sla Henry Klempen mi so kum taru mangama phi kum ki kristan bon sin ngi pen mi tang ni kin kisla ki ba he ki ba jerngam ki balong kadak jong ke jinglong kristan kisla ki thau ya ke jinglong kristan ngi pen mi tang ya kisla ki balong ki bangi kam se ke perthai bangi lalong kristan de Henry ngim sim pen mi pat ya kita kiso ki ban pen hun ya ki nong lit nang wan ngi pen mi tang ki kisla ngi lalong kristan Henry ba ki nong lit nang wan ki mut ban wan ban so na syep tiang yo ba kinam syam ya kiti kiso haka jing im kristan jong apa jong pi tungin penti kena namar kata banam syukor ikene perthai tang da kita gisla ki bejerngam komba uni uding sok dembor usyukor ukon rat jang utra Jesus Christ ubaman ukwa ban penti kena ban penmi tang kisla ubaman unong syulong kristan la biang tang bawat penmi sok Henry kan mau utra Jesus Christ utim yu uding dembor namar bu usyem tang kisla ki bejerngam kum ta anda bau Jesus Christ batim uyap terkhongno kum ta tungin betengi ke jingyak lenti jongi hagane gesngi daka bangin duai bat panbor na utrai Jesus Christ ba on pha hangi o mensim bakot haga jingim ke jongi iwai pi iwai khnang bangin la ban sei digi so mensim bakot bat hangta kan long ka jingker khu yaki brio ka bangi kendu haki kam ke jam haki jing tre ke jing ta haki lenti haki singkin haki jaka pulih ke jongi bat ngin la ban long ruki sakhi ki ba mentoy jang ublay in kerku nakam da kaburam ko jang amen ninya doai kerku atrai ga di kapor hamu nya ban shashkor ya kiri ki kubor na kaktien ko jame ai kan long kabor nakam ta jang iwai pi iwai bangin la da shisha kan ko pa bandit ila ka jang ka jingim jing long kristan hatu i penmi tang ya kiti kisla nengi penmi ru i ti so mensim bakon raji subi hikai na markata bakum ki kristan nginnang ban long ki ba adekar
Bangin la de shishaban say gidi so umen sim ba khot jang mai. Haba ngin ye kendo iki balai ki bawan ka jing im ga jang iki man la ka sngi. Kin yo ban mat ya gidi so ki bathiang leng ba ki ktien ki bangi kran leng ba ki kam leng ba ki jing mot jing perkhat leng ba ki jing im jing long ga jangi ka man la ka sngi hang tangen la ban long ka jing shai shikin ka perthai ka bala dum pendan kami ngin ka burom jame ya la mingi ka ka sngi baro ka wai ha ka kerteng uji sungi doai amen ublei unkurku yang ilang baro